jingpule na kita baar kisiem kelenong ke baar pusau kad khot pra hadu khadinyo. Ujeho yakin uladan khat pras nem kakerta haba ulalong siem bad ula senshar lai benai ha Jerusalem. Kakerteng kakmi jung u kanehushta kakhun u elnathan uban Jerusalem. Ulale bamman hakmat utrai thik kumba lale ukpa jung u hagata kapor ke perton u nebu khatnesar siem Babylon ke lahiar thma ya ke Jerusalem bad ke la kerkot ya ke nongba. Unebu khatnesar siem Babylon ula poisha ke nongba kad ba ke perton jung u ke nang kerkot ya ka. Ujeho yakin siem Juda ula ID rade hau siem Babylon mau kakmi jung u ki perton jung u ki mentri jung u bad ki yunok jung u. Usiem Babylon ula kem koi di yaki hakasnem kaba pra jong ke jingsen shar jung u. Ula kitno ya kaspa kapau jong ke temple utrai bad ya kaspa kapau ke ying usiem ban ula penpat ya ki kyu ki pliang siar jong ke temple utrai ki bala thau u Solomon siem Israel kumba utrai ula yathu lupa. Ula ring mrau ya ke Jerusalem baro ki rang ba perton bad ki rang yale shipau hajar ngut ki koidi baro ki misteri bad ki kamar light no ki briu ki baduk tam jong kari. Ula ring mrau she Babylon ya ujeho yakin ya ke mahadei ya ki tengah usiem ya ki rang ba penyat hima bad ya ki riu rang ba baro jong kari. Ula ring mrau ya ki na Jerusalem she Babylon. Usiem Babylon ula ring mrau she Babylon baro ki rang yale hinyo hajar ngon nanta ki misteri bad ki kamar shi hajar ngon baro ki baklan bad ki batben banyale thma. Usiem Babylon ula thung ya o matanya ukni ujeho yakin banlong siem hakajaka jung u bad ula penkala kerteng ye u Zedekia ktien jong utrai. Kasam hinyo pukandai kad khod iwe hadu san bad pra hadu kendai. A Blei kinong mane Blei thau kila kni ya kinong kinti jume kila le sang ya ka temple bukhu jume kila penjot ya ka Jerusalem kila ay ya ki medyap ki shakri jume ha ki simbneng bakin bam ya ka do ki riunge jume ha ki mrat klau ka perthei kila the ya ka snam jongi kum ya ka saudong ka Jerusalem pad don manu pantep eki ngila sha kin iu ha ki para marjan sha i ben bat sha ki ben ha ki to ki badon saudong jongi na ba kila bamdu ya u Jacob kila penluko ya ga jaka shong jongu wat day ya ki kam bamban ki patmen halor jongi to ga jingsmosen e jome kan wan kloi lan ban ya kendu yangi na ba yangi la penret dia. Ka gospel kat kum o Matthew bukhut kilandong ka bahinyo kad khot arpu wei hadu arpu khandai. Om kad uba ong hanga ko try unrung haka himab neng. Henry kito ken kibale ya kamon ukpa jonga. Enda poi kata kasngi bun kin ya ong hanga ko try ngila ya lap haka kerteng jome ngila be no ya kiksun ban ngila le bun ki kam phila dengan jubab yiki ngam ju ithu yepi hino nanga phi ki nong kam bomman na mar kata jar ubas ngap ya kini ki ktien jonga bad ubale yiki ulong kum ubriu ubasyan ubalate yala ka ying halor umausyang te uslab ulaham kiwa kila shlei bad kil air kila be bad kila password ya kata ka ying Henry kamshim kilon na marba late ya ka halor umausyang jar ubayos ngo ya kini ki ktien jonga
Henry ubam le yaki ulongkum ubriu ubabit ubatay yala kaying ha usyap tiuslap ulahap kiwa kila shlay kiler kila paswon ya kaying ban kala khelem ban kala jot tiaw endau jisu ula depgren ki pat ba kila sngo phela ya ki jinghikai jungu na ba om shem lahikai kum kistat an jungki Henry kum upadan kabor ka ikhtiar ka gospel jong utrai